Hadin baka Meghalaya Pradesh Congress Committee kala I hak jing start ki MDC ka party hak Khasiels Autonomous District Council ki HDC bakin sim ya ka rai ban pateng la ni weng jing kersan ya ka executive committee bla lam khamat da ka National People's Party NPP uba PNCM un nong yalam ka Congress bat deputy chief executive member ka council ulong ba kampat don ke chekran hapdeng ki para MDC kumban syukodo baka MPCC kala sim ya ka tei ka rai hak jelang hak arwar terik nailar arjar pusau hadian ke jinglit penyeso laingut ke meli congka kata ba Charles Marngar ba Gabriel Walang bat Dr. Celestine Lingdo syak NPP menha ka khandai terik nailar arjar pusau habakren sigilat thai kubor ba PNCM ulong pabun kimat ekren la sim da ka executive committee hak jite lang ka Congress bat NPP bat ka deihi nak benta ka jingba ulong bakalong kaman kadon hakapor padon kampha nomor ka jingtrua penkelar ka tanat kampoi yang kasor ka India ya ka kredit bandrio jingilang juga MPCC menen kasngi ki babon hi ki raise be ka agenda ka jingtelang jungi hangni badi ka ni ka kam na kalyang jong ka jingilang nila endorse of president but ki party ki leaders ka state congress committee ka jungi ban discuss ban pej benia habaro kiliang namar ba piasu tu hi ka objektif baru kata bani trilang ru kadai nam taka cost jongka interest jongki briu jongi atrai kum bangal perken mau beng sisin ngido naga very crucial situation ki babon ki bill ki balong very crucial ki babon ki amendment naga sidil hangtai dingi ko bala kum nu bani contribute lan haga isi ya ha bakadon ga nu ka jingong na kiliang ki nungkasan juga parti ya kata ngin sanang pulih punya impade syong impade ngin haban pulih punya chwa election it is a combination of many factor kabama yang ni kalong ba kai ka amendment propose amendment pantip no kum ki village council kawai ka village council kan klop lang south sandali kishnong ya u president u chairman jong ka village council njet in penlong election da ka state election commission te kum no try a very serious issue menta ki jano ki ketang jong ki right papli ki jano ki ketang jong ki hima ka amendment ha kapisa ti ai bon ken tende lagi du no ikata ha nang ta ki babon ki wi ki issue kita kata ngisngo balakum no ngi ban ya trilang nam ta ka interest jong ka jela ka jong ka rikasi ka jong ngidon la ka jong ka contribution na kaliang ki MDC jongi na NPP na kiwi party ru ki contribute ngiru contribute te habai contribute lang something is beautiful jadi langim contribute lang bisu tentang ilaj ang yang tai de ka jingte lang kalau dem ta interest jongi habatin pej bahagi ki shop ka shop plus f ka plus f hakabam bangibam dunaki eki batte comment Namar kata habat thiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka shop plus f ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki mar ba modon ka shop plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya